Kalami kawai ka kruwo kubor kabala pau hagiransan social media hakaba hakani ka kruwo kubor une unong tho ya kan ka kruwo ula batai ya wei urang ba badon ya ka jingi jingai nagam ta ka jat pinriu ka ne ka kruwo kubor kabala ong kumne haka generation jongi menta ome isyo ya wei ro unay lam nong mi khamat ubadon ya kamsen ban penetali ya ka jat pinriu Light no satang ni urang ba ubadon ia kemesin kajing keklik kaba shisha ubom kwa abanya i ba kajat benriu kandon na pedeng kajing pa je pra ngia i haman kijing keren jong juklet ia kan ikaktian ban yai pekan mau ia kajat benriu ba ukhan riam upnar uboy uwar umaram ulangam kidai kipat kasi bayar bat kan ne ka kharwa kalau susu kumne lah kijing ruai ne haki kentien ba kuren ia kani uyai kan mau dongong hamen sin jongu juklet kum kini ken kirang ba pasisha bakari kecet bendeu kurangkam hoi kidon pun kibusni na kipardo kiprasnam jongi kibakren ben bha kibawat tau da kumne kumtai khanang manum kiu shakhamat kajing ya lenti kum unong yalam ushikri pai ba handre mangi ngidot kiskor ban sngew ngidon ka khamat ban yai ka shitom bha ye kiwe ban nyalam bakla yangi hakajuk menta handre kumban suong kendiat ne kumban pensai kendiat alor ne kapang hakajuk menta ngidang don ya ke reurong ba lane kinoyalam ki basisha ki ban yale ke ban niksaj na kamta kari percet benriu ban yalam ya ki paiba ne ban pesotho ya ki paiba ya hakajuk menta handre ka ba ya ka peteng ka ban sowan manoken ki ban yalam ya ke jai benriu na kata kadaw kumpan ong kendiat alor ne kapang kat pedang don ki no yalam lani ki rurong pa jongi ki ban yaksaj lani ki ban pesotho iya ka jala ban iya ka jaj benriu kadang biang andre lese haden kini ki rang ba yo kim don sho ki wei pat ki rurong ba hang takin kari perjai benriu kan jot